uba lambor malnyang MLA bat MDC ke Nongkrem constituency ula dawa ba skarjala kadiban penduk no ke Mekhalaya Regulation of Gaming Act arjar phuai ke Mekhalaya Regulation of Gaming Rules arjar phuai ba kumju ban penduk no ke license kibla ai shi company nak benta ban penia I casino ula ong ba kata ek jing sngau ki pajba nang suksunang ban wanra I casino ba kecuba pu menteri ketna taxation ke skarjala James K Sangma kapani ba sarkar laya chekmat wala dangshen no menteri rangba konat ke Sangma bur sembur menteri rangba ba perstun kila ong ban numya chekman daga jing sokya hagba lai gini ki khindiat singi ba lalit no hagba yedei batka jing wanra hagba yedei batka call attention motion yagbala raise apo ka flow jong ka house yagba kalong ka jing kendit batka jing lingo ya ngi baro ki Naomi Khmat ki pajba kila jet dakoi ka mandate ban pha yingi nagbanta banle iki kam ki babha hagbde batka emlang ka salang nagbanta kane ka jalabi jungi te kaba nga sngo dap dagjing sokhya kalong adin bangila ya kren haki meetings ki bapher hagba kilawan ra yagani ka topic hagbide pat ka Mekhalaya Regulation of Gaming Act 8000 arpoi pat ka Mekhalaya Regulation of Gaming Rules 8000 arpoi yagba ngilaya tai bha hagba lapesang ban penso sungi yagaban wanra yaki casino sang ne po ga jala ga jungi yagaba mga batringkat ki babun ki pralok MLA ngila pensngo dak bashay ba ngim sngo yahap ba pinwanra yakini ki casinos hapo gani ka ribi jungi namar ngi sotho shay ba ngidon hangni lagi jong ki niam ki bapher yagaba kari bat ka jala jungi kabadang buon bha ka population kabalong kibadang shifting jubilay te kumta hadin jong ka jing yo I jungi baro ya ka statement ka ba laai daw James Sangma madayo minister in charge jong ka law department bat kiwi ya ka ba ulakan siya ba ladep ban issue ya ki temporary license saki lightly kita ki company ya ba la dep ban issue hakine ki khindet por te kalong ki ba ngim sola ban priang namar ngala kali ba na ki pralok namar ngim don hapo ka cabinet te ngala kali na ki pralok ki badan hapo cabinet ki pralok minister tunga hato pidon jingtip halo jangani andre ka jupa ka bakia yung ngimdan jingtip ye roem te kani kapenlong ba kawanra ya kaching ya suthu jinga phe jimut kawanra ya kaching bam ya suthu namar kabaningkong hi kalong ba hadin ba kawan ka join action committee banwani kindu ya menteri rangba jungi Conrad ke Sangma nga kanma bula kenchai ba yaki casinos hapo jala jungi la scrap lot baro te kaju ka statement kaba milayo sngo nagaliang jong I deputy chief minister jungi I kenchai ba paston dun sang yung ba inhap banya ringkat bat kasur jong kipaj ba te nginumla banle ya kanu ka balong pasya kipaj ba tenre khindiat singipat UGM Sangma la ken kumtu po ka house namar hakiyeng dorba thawan ngimla banya ken kai ngimla banya buri lani ngimla banya thok ithak te kani kalong company sisha ba layat be chakmat klem da shim ya gajing ya penbit lang lani klem da shim ya gajing a jimut jong ngi kum kinomi khmat te na kalyang ka jonga ngashkwa banong hakni ka por ba nga shifting ba sisin pilai na ki nong yalam niam ba pher kilami shakmat ban penpau ya kata ka jing
sngau jongki kajing sngau persya jongki halor jong kini kibanta kibang ladat pen sngau shapi ki seng ki babun ki bala peni ya kajing persya bukyong kampat ya habdur banbo igini ki hapo kane kajala kajungi kaba shapti ang kalong ba kalawai jongki khon samla shano kanpoi ngapan biang bangi shapti bai kalawai jongki khon samla jungi shano kanpoi kanwanra kajingma kabakrao namar sisian piong maka kasino kamut hangtu la download kijat kam namar ngikren ni kani pinui hagiwi ki ri kai kaba jia bat kumno kalong habaki don ki casinos ngitip kum kawai na ki Las Vegas kabala banana ba kaba mlong bani krenchu ke gijat kam hang to giya today halo kata ba nga so banong ba ka capital jong kari India kanong ba Delhi hot kadai ka union territory ngim so pere ka henry ka government hang to kampat posni banwanra igi casino ka central government Kempat UI kata banong banwanra ikasno kat hapo kanong ma Delhi kabayalit yawan daki lak ngut kibreo kamut kadon kay kajingma ka absulandat today hello kani nga ngalapan kre ya kani ka memorandum kabangan submit la siya kasni siya chief minister nga submit ya ka hapo yeng darbar hapo kamrat rekam jungu ya ba ngalakren siya hangni ba kin cancel ya baro ki license ki bladep ban issue siya kini ki company nagbanta ban set up ya ka casino hapo kajala kajungi ban abolish no yaki banum syashu bakan dang bateng kata gajing peni jungki ba yaki tagi license bladep issue tinga kren hangni kum unong yalam makren hangni kum uta ukhon kristan namar ni shepting kumban chuban biang ba ka eg banjia ikalawai jong ki khon samla tikani kadi ka bangai skwa ban pensngo hakani ka por akhmat jongpi ya ka ba nganlet ban sambet pat ya kani ka memorandum shaw matrang ba du ka jala jongi p lada phikren ha ga bide bat ka gaming act hangni kidon ka gaming rules but ka gaming act te ngang skwa banong tangkawai kalong ba yamanta ka bahashwa bakin abolish ban pendu no shwa nagbanta jong kane ka Mekhlia Regulation of Gaming Act 2021 ban scrap no eka but ban pendu no ik license siya gitu ki company ka ba late pan issue ik license kata ka message ka ba long clear hakani ka por halor kacing pengkesan ke Sokar Jela bah kasino kadai tangi ginongan cokok kai Syabar Jela bat bari ulaong ba umso ya pada kasino in kring ginongan cokok kai pertai Syaka Jela ngatrai banong ban kring ya gitaris lamba jong kasino hanga ngamso ya namar kumbalong manta ke Jela jongi kadon ya ka jingitnat ya ka ba blay labo ka bangiong ka natural beauty ka habang ipay ya ka ratio jong kajing 1 jong ki tourist na po kiwipat ki state siya po kani ka Jela jongi nga khen ya ka ratio jong usnam aja khat khandai arpo kajing flow jong ki tourist man ubnai kalapoy shadu ki khatsan hajar ngut ha ka shi bnai ki tourist ka inflow te ka kiyo hadu kata hangnung idan ni kita ki casino ngimdan casino handre ki brio ki wan bagi i ba ka don ka jing tanat jong kani ka than jongi today halo jong kani nga ngamsoy ha banong ba kabamla hiru banlong kabam sola hiru bani ha banong ba lapli ka casino tangnam ta ki tourist katnungot u tourist ubawan chani buwan bagi family ubandan por bani lampat ya ki family jong ki hapo katu casino kanungut tenrei kani ke jingkren baong ban kring tourist hanga ngam suya te ngang syong bai badalong kumno ngimpat yap hadu manta
ngaso baka jing flow jong ka inflow jing tourist hatu menta kalong ka he ba ha ka percentage wise te de namar kata ai kani ka jinglong itanat jong ni ka jala jongi kanum yap no tang na kini ki casinos ki ong ban set up hang ni hapo ka jala jongi kamdon ka jing dir namar ka statement ka ba u ai u menteri badipet ya ka taxation ya ka law ula kenchai po ka flow jong house ba kidang issue ya ka temporary license kamput day kita ka license ka papaka tiswa bakalong paka ngingi haban yeng rang ba banong ba scrap ya kanika yigini ki projects hakabiday bat ki casinos kata deka message jong habakali lagi don ge MLA gi bepersya kemba persya mu ki cungora kasno ke sarkar ulaong ba cingkran jong u kalong simet bun umtip ye cingmut ki wipan ban kren ya kata kamut ka shitam yang namar kani kati ka opinion ka jonga bangan ong kita kiwi yo kita kidon hakaju ka line ban panya yigini kam shkamat ngamtip tenre ban kren nim ta jingwi ka ebha nga kren hi yagba kipat ba kilapha yanga ban long unong yasat unong wanra yakjing bah nam ta jala tenga nga kren halo kasur jong kipat ba jong kanong krem constituency hi brokowe yagba ngida persajur hagbide patkane tengamla ban comment sigiwe pasui Halo kecingwan ra uba adal ba nongrum MLA ka North Shillong ka bill ben pendu ka Mekhlea Regulation of Gaming Act arjar puai ya ka belakan taj ya ka yeng darbar tawan uba lambor loang ba uba adal ba udon ka cingsokhya henre ha ba ka yeng darbar kapan ni ka sur kershan sur kentaj halor ni ka bill bun ke MLA kila phetno na ka yeng phi ngi sotho sha ye ka jingwan ra jong ba adal ba nongrum kadon ka concern au parlok wadi colleague bejan te henre ngila suthu shai ba haba phianra yeganu kabanya debate hak flow jong house haka form jong ka resolution te ngala suthu shai bakin haban seek yeka leave jong ka house but katukan ni na pening jongi namar bandang ban seek yeka leave jong ka house kamot in hab banya menjurlang kum kibaidon hapo ka government ti henry ngila abstain yeladi nakata ka ba banyadon bata hapo ka hapo jong ka house hapo dang ya ka session ngila abstain nakato ka banyasyong hapo ka house ka dorbar ngimino namar ba ngisutu siya ba ka ingi manginong ba wat nung padiang ya ka ka bawan ra ba adulbot ya kren naktin kasi banong ba nya siglang banyarakti manong ngi object ikatay ngimso ka consens kam siya ingi today namar kata ngi sa shumi no na po ka house mat ngim sim larong siya po ka house ha to singi bangidon remot ki mali yaga ba mga ba hamle doling idon lang nta ba Jason sa hukme nta ba Gavin ba Pius bat ba Eugene te ngim sim la ya participate haka por baki seek yaga leave jong house tinga sungaw ba kinig product ru haba kipani gato kamot ngangis skema makiru kidon lang kadyo kanong rim